khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka roi ka par ha kano kano ka thaiñ ka wan lyngba ka jingmih ki karkhana. Hynrei kan don jingmyntoi aïu ïa kum kita ki karkhana pat kiba ktah ïa ka koit ka khiah jong ki nongshong shnong haduh ba man ka janmiet ki syrtok ban leng mynsiem? Kane ka long kaba la jia ha ka shnong Nongrim Hills, ka shnong kaba dang thymmai, kaba don tang kumba 20 tylli ki longïing, bad kaba phiah na ka shnong Umtyra, East Jaintia Hills District. Ki longkmie ka shnong Nongrim Hills ki la ïathuh ba man ka janmiet ki jynjar ban ring mynsiem ba pang ka shadem na ka daw ka jingmih tdem jakhlia jong ka karkhana thang dewïong kaba tip kum ka Kontalo Coke Factory, kaba la ïeng ha u snem 2019, kaba la dei trai da u Bah Thomas Nongtdu. Ym tang kata, la ïathuh ba ynda haba ki khie thiah mynstep, ki lap ba ki thliew khmut jong ki kynthup naduh kiba la heh la san haduh ki dang rit, ki ïong namar ba jur ka jingpynmih tdem ha ka por mynmiet. Kane ka jingpynmih tdem jakhlia ka la ktah ruh ïa ki jingthung jingtep, ka tyllong umdih ba ki pyndonkam, ki ïing ki sem ki la dap sa tang ki pum pum ïong. Halor kane ka jingeh, ki longkmie jong ka shnong ki la ud la nam sha u Deputy Commissioner ka East Jaintia Hills, u Dolloi ka Elaka Sutnga, kumjuh sha u trai ka karkhana, hynrei ym poi shano shano. Na ka liang ka jong ngi, ka seng East Jaintia National Council, hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingujor na ki nongshong shnong jong ka Nongrim Hills mo, kaba dei kawei na ka shnong kaba phiah na ka shnong Umtyra. Hadien ba ngi la ïoh jingujor ba ki la shah shet kylla ha uta u trai coke mo, ha ka jingshisha ki pan ïa ka NOC ha kawei ka kyrteng, hynrei ki shna pat ïa ka coke ha kawei ka kyrteng. Te hynrei ynda la kham ïaid ki sngi ki bnai, kine ki nongshong shnong ki la lap ba ki la tei noh haduh ar tylli ki coke ha kawei ka jaka. Te hadien nangta, hadien ba kine ki coke shane ki la sdang ban treikam, ki la sdang ban thang ïa u dewïong, long kine ki nongshong shnong ki la sdang ban sngewthuh ïa ka jingktah jong kane ka tdem kaba mih na kine ki coke. Namar ka tdem ba mih na ki coke ka ktah bha ïa ka koit ka khiah jong ki nongshong shnong, ïa ki um ki wah, ïa ki jhur ki jhep, wat ïa ki tin ïing ruh kane ka tdem ka dang lah ban bam. Namar ngi la sakhi ïa kaei kaba la jia ha katei ka coke kaba don ha Mukhep. Te na ka liang jong ka seng hi ngi sngew phylla ba naduh 2014 ka NGT ka la khang ïa u dewïong hapoh ka jylla hi baroh kawei. Hynrei ngi sngewsih ban ïohi ba ha naduh 2017, 18 ter ter, na ka liang ka state government hi naduh ka Meghalaya Control Pollution Board ka la ai NOC daiñ daiñ ïa ki coke khamtam hapoh East Jaintia Hills District. Te ngi sngew phylla ba lada ban chalan ïa u dewïong nangne sha Malidor lane nangne shapoh Guwahati ka long be-aiñ. Te kumno kine ki dewïong pat kiba wan hapoh kane ka coke ki long aiñ lane kim long be-aiñ mo? Te lada u dewïong uba don hapoh ka district ka jong ngi ki long be-aiñ, te na ka liang ka seng ngi ong hi kiba ki coke kiba don hapoh ka district ruh ki long kiba be-aiñ. Te na ka liang ka seng hi ngi la leit jurip bad ngi la ïohsngew ruh ïa ka sur jong ki nongshong shnong, ïa kaei ka jingeh kiba ki mad, khamtam ïa ki khyllung ki khynnah ki la jynjar wat tang ban ring mynsiem. Te na ka liang ka seng hi ngin ym shong kli kti, kane ka jingjurip ka jong ngi kan ym kut tang hangne. Na ka liang ka seng nyngkong hi ngin ai ka jingthoh sha u Deputy Commissioner jong ka East Jaintia Hills District ban dawa ban pynsangeh shuwa mardor ïa kino kino ki coke kiba dang tei thymmai hapoh ka district. Bad ïa kine kiba la don lypa na ka liang ka seng ngin dawa ban buh noh da kawei ka inquiry ba naei u source jong kine ki coke ki wan. Lada ki ong ba ki wan napoh Guwahati ne napoh na kiwei ki state mo, haduh hato ka sorkar ka la thung ne em ïa kita ki department lane ki committee ban peit khnang ïa ka jingwan jingrung jong kine ki dewïong kiba leit sha coke. Te ngi sngew phylla ruh ba kumno kine ki coke ki lah ban run hapoh, ki lah ban pyntreikam hapoh ka district ka jong ngi. Khamtam ngi tip ba ka main source lane ka jingdonkam hi jong ka coke ka dei ïa u dewïong. Te kumba ngi tip mynta ba ïa u dewïong hi hapoh ka state ka jong ngi ka NGT ka dang khang. Te na ka liang ka seng hi ngi pynrem jur ïa ka sorkar kaba la ai NOC ïa kine ki coke da ki phew tylli hapoh ka district ka jong ngi. Te ngi na ka liang ka EJNC kum kawei na ka seng kaba ïeng skhem napoh East Jaintia Hills District ban peit ïa ka ïap ka im khamtam ïa ki kup shiliang ki sem shiliang, ngi ïeng skhem ban pyrshah jur ïa ka jingtei jong ka sorkar ïa kine ki coke. Baroh shi katto ngi dang sngap jar namar ngi kum ka seng hi ïa kino kino ki issue khlem da ujor ki paidbah ngim kwah ban tuklar. Hynrei lada ki paidbah hi ki wan shakhmat ban ujor sha ka seng, ngi na ka liang ka seng ruh ngin ym shong kli kti. Te ngin sa leit buh ïa ki jingthoh sha u DC bad lada u DC hi um shim khia, na ka liang ka seng ngim ban se ban khot noh da ka general meeting jong ka seng ban rai noh da kiwei pat ki lad ki lynti ban ïada ïa ki nongshong shnong jong ka district ka jong ngi, namar ngi tip shai hi ba kine ki coke lada kim leh hi katkum ka jingdonkam, lada kim buh ïa kita ki filter lane kino kino kiba ban pyntlot ïa ka jingkhlaiñ jong kato ka bih tdem kaba mih na uto u noi lane na kato ka tynghong ka jong ki, kan sa ktah jur bha ïa ka koit ka khiah jong ki paidbah. Te ngi na ka liang ka seng tang kata hi ngi ïeng skhem, ngi ïeng skhem na ka liang jong ka shnong Nongrim Hills ban pyrshah ïa ka jingthmu ban tei ïa ka sa kawei ka coke hapoh kane ka shnong. Bad halor kine kiei kiei baroh na ka liang ka seng hi ngin sa buh jingthoh sha u DC ha kine ki sngi ki ban wan ban pynsangeh ïa ka jingtei jong ki coke kiba dang thymmai hapoh ka district. Bad kaba ar hi ka long ban thung noh da kawei ka inquiry ba nangno kine ki coke ki ïoh ïa u dewïong bad kumno ki lah ban ïoh ïa u dewïong haba u dewïong hi mynta u long be-aiñ hapoh ka jylla ka jong ngi. Wa kat wa phai leh i pring ne khamtam leh er wa ring hi wa thiah wa diam i. Te nongkong te oste di wa i hi wa ngait hi i man wa te pan ka ta ya wi te hadien i te thied ka law i te lur ktang hatai te i te complain i u te phai u hadien i te wan te wan u te ong nga han yu phi lur hatai leh ngam te hatai chapoh pyndon i tai te. Te di tip phi ani sngi pollution ar to di i tiar wa rim ne i tiar wa thymme i pynlai ki te dam da poh dep di te wan leh te em di leh er i mo kwah phi leh em poi ra sa shnong phi. I te jingjot ring tu nga u bru ar to wa te wa chun wa dusmon i pra bru. Te ni wanrai phi ïoh phi im lang sah lang. To i ate aram kam ka im lang sah lang ne ïoi ka kjut shitom te aram kam te spah phau i. At nu te jingïoi ka di mala nong sngi. Tong te to phi bai ten phi te i ngam te ka satai pynnoh na. Te hadien i te te ka. Te hadien i te te hadien wan i kot office te TV mto ama te NOC wa da kular u ei o. Kan telu coke wa te u ka han pia te te u da mahajong coke. Te te da to ai o han pia u nu bru da chit ka law i. Te bud den i chenrang wa he ong i de dep sain dep lai sakhmat. Te i ama man bi ir TV. Te adi em wa tu le khut ba i adi te sin nongkong te i perchai ka da wan u ong i nga mjai phi ya le nga to u malik wa bu he im tai ong phi hadien nga lang yu i ka i ti ka che phi. Te te daw te i to em i hi bej ne hi duna te jingtip jingsngewphang te iar te jingpyrkhat yong i. Te kloi dep la yoi te u ka tai ari pyrsa o te khuri u o wan ma chini sngap hi te le er wa wan man ne met iri de sa ar wan u ong i te u malik yong ata coke. Te hadien i te mi so atu ni bnai mi biang ata wi coke. To e amnu ini ïoh biang i te kani. Hadien i te lai complain i sa DC thoi da kot dep te thoh biang i su Dolloi le kot e wi. Dep te ong kyrpad i ki ïoh sngewbha ïarap i pynduh ïa ne coke amnu ini u malik u de chit ka law i man i kheiñ u i kam i mrat. Ar kheiñ u i kam i bru. Dep te ar em sngap office ar sngap u Dolloi le. Hadien wan u Dolloi le i di doh yong i te kyrpad i u ong yang hanu sngi da wan i. Adut te em ban u. Te i ban si te thuh jingtip tu sini te TV phi kam i khlur yong ka ri u ïada i mynta im lang sah lang i mynta jait mynru yong i Khasi bad Pnar. Te nga thuh jingtip ba chi pra long nga ong i kyrpad chi te ïoh phi i mo te ben i kyrsan i phi ïarap i phi ïoh phi lait da te jingma. Te sngew ha jingim yong nga sngew duh duh ka te jingim ha jingim yong i khon nat khamtam u dang khian kat wa kdung ki spok blanket ar ïap sai. U thiah dep te le liang nga i khon nga da pha ki skleriat ari de i sumar ki dim ta da tdem i yung yong nga da jot da pra ari pynkhuid. Dep te nga jingmyntoi os te em de dukan hatai yu bai de khar bam medi ha nga te atte la arsuk msena nga o ye de lai kjat yong nga hi am man be u pynlang i pra man be khni yo u leturi yo pynduh ïa ne coke. Te khi unu malik um em kheiñ u i kam i bru dang te mete pynban u so wi coke. Te amnu kheiñ u i te halor da dawai u dang te mete so te kheiñ u i kam i mrat. Ïoh i wa sorkar rawat i mrat u em khlo dang ïada dang ïa pyrshah i u buri i ki na da chem i bru pynïap i ki. I u leh kes ne u pynchong ki ha aiñ te i than i bru wa tip i dawa si khmat yong ki ama sorkar to sngap i wi kyrpad i jingkyrpad yong i kam i nongshong shnong hani te Nongrim Hill te bad ha phi leh kam i seng yong agency u jing pyrshah phi nimta yong i ïoh u lait ïa te jingpang jingshitom ngai ni kynten ong ha phi ïoh u ïarap phi i. Nga da ama man biu chong hani Nongrim Hill hi jilong tymmen yong nga. Te phai pai ni liang yong nga na kup i le chem jingeh i ma duh haduh nu. Kam ong chwa hani man biu da khana. Te da duh nongkong le am ong ïa ne kup pyrshah bai ka liang i ai nongshong shnong i man pam man biu. Te hadien i te mane dep i ïa ne kup agi ong i am ong nong ong chwa kam da kup. Te mynne pynlang hadien ite dep ong u dep saiñ. Te mynne saiñ i, i ong to dep saiñ phi kam u leh, in te ha em duna buit bor, tip dep khat i buit pam. Te da saiñ phi ha wi tam nu leh, hate leh man em da jingklam hapoh chnong i ne Nongrim Hill. Te ïa lang, mynne lang pynthep shynrang. Hadien ite ong i man ïa ïa skhet ne da ïong da e phi, in thep ong tip i da jing e ïong phi. Te da saiñ phi da e phi te ni kam ïong te kum. Te sngewbha pha ïoh u Matho Nongtdu. Wan u shini, shi chnong Rim ni Hill. Te ïoh ïa klam man kam nur kom chnong te kum. Te hadien ite ni i leh i ar em chong suk chong saiñ ïa mi ther em hun mynsiem u e ka ruh nongkong. Te hadien ite ïoh da tip mynta ne tu ong ïa hynñiew chna pha wat ïoh. Mynta wan ni te ïang i man te wat wan u te ïang i te poi lur kam ni poi hata jinglang i. Man ïa lang i te ong i ma Kane jingkhuid ïong i phi, phi ong chna kup na. Mynta chna phi, chna phi mynta ni mo. Te i am man bi i da nongkong i ar u ti bi man. I kup i he. Mynta dep i ong i ngina dep i. Ha. Te to te da jingkular ïong shynrang i, i man bi san i nong. Man bi te ïong de i de i. Tang da de i te shynrang te i la ong to ïong de i dam nu du leh u. Te em kai bi duna ri tip de leh. Te to dong phi kam teng, te kat ate bi, te ong na kan te lokup na, ham chna hani madan, kan riak ka chajrong ta khmat. Te ong ha em i thaw phi ma sngewbha ham chna tu, chna rap sa khmat itai. Ba man em le er to da khon bi hi ok pa chatai. Te ong, am ong te man bi, man i du chakten. To ar bai pro per bite, ngan am nu, so thu bai te ba asni temme, anim to dia kor bor to dang warim, ani yi bai um pan mit dem ka da po i wusi. To te mai te bathan i te man to song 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 thaw ka kham tam hane sma ne khon ne nat tu step au khian. Te ïoh jingpang chitom te chitom nong man. Ate jingklam ate. Te man ong kam te te bochin di bia te wi. Te man to ten di i no sna le au yi pun bu te mo po i te pan te te me jimbe duna te huni ka nong. Man ka mo ong no. Te hadien i te ni. Te hadien i te ni. Te i nong khi nong khan le khi le khan ke man poi bi sngi. Song khubor biang u da mih biang kup. Ate u mih biang ïa man biang ni chnong Nongrim Hill RTV. Ïa u saiñ ka, ïa u sdie ka, ïa u leh ka. I kat ini u hadien i kat em tip de. Tang ane kup les nong boni bru nga ta bru bek nga ta tip ka ta ngina. Kan te lokup na. Tes nong man ona kan bina bru nga kat. Ïang ka. Mahjong kup. Te i tip te mahjong kup. Akan te lokup te ïong wan u tu he ni te di klam ma. Ate mahjong kup ïa em tip ka. Ma na poi hini ni ïoh ar tylli le tylli me kup. De sopla de am nu ni na. Hi te daw te ïa ki win i perantai. Ïa ki win pra man be da nu lat i lei. Kam nu lat u klami, kam nu lat ïoh. Da nu lat. Ïoh wat lat waloti, ïoh ini nong wa nong tre nong ta po na ri ïong i kam ta min ni. Mana am ka jai nunu sen jai artip kop ti ma artip to le. Te pli te u nong ju rap i dai i ai nong song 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 thaw. Te u em lat em luti u so thu so thaw te wat lat i ki i rap i. La kam ni te i di ïa bi. Ba kam tam i khon u dang ar bnai le bnai. Te chitom nong. Te daw to ong i man bi ong em lat ka to i le i kat ba chong i bor i du. To di bong ïong bru ar i. Nga ngai skhem di ji lam u blai. I phi la am nong tre ïa kam ïong di mlang sa lang. U pynbha pynmiat i ri mul bong i. Kam am sa ta kru ni sngi ïoh am ong pet phen nu kam le. Le jok mendar ri i. Ha? Haduh chong sa, haduh klam ong, haduh tuni le. Hanu ni thaw u ïa le ka le. Snong teman. Te ma sa ta hap ïarap i ïoh chong suk chong sa ïa ne chnong thaw ïoh biar te dem nu tu. Tip ate ne ta ku patan te am ong chwai pyn tu te. Ate ni wa nongkong tip bai ka. Hap dep chak bru, dep e wi, ïa am ong pyn tu te ar am tip de. Ton. Te poi biang ate kup te hau poi ïar so thoi. Mam nu poi, ïa wa sa ïa wa sdie ka. I wa he da mana i. I te ki win i pran thai sa. Mynshuwa dang khuid shnong ka thaw shini. Thung i dawai shini nga i dawai khlu. Thung wa shini te jan jan shem dang suk pynemkam ki. Haduh shini wan ne kup, ar hadien pynemkam. Di ïong lut ngan ar hadien pynemkam. Ka te sei ar nang khuid. Kan te man ïa nga shini. Nga nong i dawai khlu shini. Te mut kate phi ne wan thuh dawai ki. Thuh dawai, thuh dawai phi. Lai sa jngai sto wa, ne wa poi di da tdem. Te wa thung ha ïung da kut da noh. Da sep. Wa thung ha ïung. Ma i dawai ma? I dawai, i dawai khlu nga. Ar hadien pynemkam kita. Mut duh wa sdang ni kup krak kam ma? Ah, sdang ni kup shini te man ar hadien pynemkam kita. Ïong ngan. Hap sejal tu chot jngai. Oh. Klia lang bai tdem. Oh, jur tdem. Di por lagi ju thang gi. Pynsngew, pynsngew, pynsngew thang ni. Pynsngew, pynsngew. Pat sni dok la kami kata. Kami ma. Kam ni man sdang doh yo. Kam tu bai man. Am le phuh mu yo. Ong mu miet ni te. Te ate ban rap de khliaw se. Ato dia me ju sdang nyngkong sang chnong ni. Ka mon ban galati kane mo. Oh, ha u tong ka lei kchu siang la da jingem. Da jingem kchu siang i pliang kchu i hawa sa i khlei le. Galati. Galati. Am te jingim ia um. Ong mai dek ta palat adar pu em se. Ayu sem de nanu pidai bi sam tun de. Hoi di hi. Hoi di hi. Yong ba. Thie isnyo ro da ar. Thie isnyo le da thar phang da khlieh khlup bai be. Mane chi te be, mane be be da. Yap sa. Ati tlang hoi phang thar lur ri di ka. Mari tlang, phang thar da khlieh le chit, mane be di be le sma. Mut phong thad phi wa to wa sma. Sma de phong te. Phong khlup ne. Hau pa chi khna khian, chi boi khian le, ïur e, mana ate sma, mana phong thad ki pli le, te chit. Ïap lang ai pli. Ada mana be phi ki khon ma rai khon khlup mut bring bro. Khlup mut. Yong he le ju pring khlup mut se to khian ni. Te ïu i sem le dang dep sait wat hi le. Chi bet ïu phi da yong i kjat i da yong i ïu i sem. Am ni ïu dep phi sait am tu bet. Kjat kam se kam ra se ro. Te mut iti i nu chem phi wa to wa kam te man. Lili bnai. Yo, lili bnai katu. La phra sdem chong ini chnong Ongkong. Arju yo jingsuk i. Ar mai le ar di ba yo. Hawa thiah wa chong le sñiaw suk i. Te du em ne company ne ko hni. Te hawa thiah de ar yo thiah de hawa ki u khan le su te sma. Kata se man da sma ni. Ar pe ba kata. Chem din jar te hu pe khon na.